Kubei pi prolog baro sai sen biang ngapriang subha biang ya pi sha kane ka YouTube channel chunga kaburlang song thiang channel. Ha kane ka video matak sngi ngan batai langkot ya kane ka film kadar ek prem katha. Kadai ka film kabala ak da u sanidol kum u tara sing bat ka Amisha Patel kum ka Sakina Ali. Ya kane ka film la rilis ha ka khasan tarik chong ugnai chun chong usnam ar hajar wei. Ha kane ka film lapan i ha ka por badang sensar ka sarkar phareng ha usnam khat khandai spa sau phu nyau ba kla rai ban phiano ya ka India ha ki artli ki benta kata kadai ka India bat ka Pakistan lengba ki artli ki niam Hindu bat Muslim ki Hindu kidai bansa ha India bat ki Muslim kidai bansa ha Pakistan bat ru ya kane ka an la mencurlang da ki nongilam niam jong ki artli ki niam Hindu bat Muslim bat kila ya sanru ya ka agreement ba ki jaka ki puta kidai bansa bet ha ki jo hi ki trai jaka Henry sleo bok penban kane ka agreement kala khen no namar ba ami kersan kacing yaki kabacul bha hapren ki Hindu bat ki Muslim hado balak pelong yaki ban no ya ki aka baro de pek ya kane ka video hado bokut pinsa shem bat pinsa tip ya kane ka cingcia habas tangka film lapan i ya ka kame bat ukpa jong utara bat ru ya ki arngut ki prakan thei ki bdei ki khon ar ba ki shong kisa ha Lahore nong ba ka Pakistan ba kila ba beru ya ka jingbam lek phai jong ki sha Amritsar ka nong ba jong ka Punjab haswa jong ka jing pen mentano ya ka India menta kala de yaki ban lek phai no sha Punjab namar ba kimde ki Muslim Henry utara pat udon sha Amritsar namar ba unyak tro haswa bakin mi no na kata ka cakasa chongki ukpa chong utara ula ai mar sisong ka dawai bi ha kita ki khon kan thei chong u ba uong ba kidei ban bampat haswa ba ki Muslim kin pinyap yaki ha kata ka por lawan uparlok Muslim chong utara ba ula khot yaki bakin leksa shwa hayeng chung u Henry ka kame bat ukpa chong utara pan kim tre ya kata ka ching khot chung u kungta kila kut chumut ban mi no ben ban lek sha Amritsar anda kila poi ha station kila keo ha ka train hadian katto kane por ki pach bhur Muslim kila turthma prasha ya kane ka train namar ba kidon ki Hindu bat ki Sikh ha kane ka train bapli kine ki Hindu bat ki Sikh ki yale ban phedre ban yada yalade penban la sha penyap lut naphang kat ki badon kunthup ya ka kame bat ukpa batru rangkat ki prakan thei chong utara la sha penyap lang hang tahi ka train kala dap da ki menjap suda ki badei jong ki Hindu bat ki Sikh ba kala poi ha Amritsar station ki Hindu bat ki Sikh kidang ap ha station ban wan shaw yala ki bahayang lachong penban kila yoi ya kacing penyap ba klemap jong ki Muslim yala ki bahayang bahasem hapok train bat utara ru udon lang hangne ban ap ya ki bahayang lachong bat ula yu iru ya kane kacing syak penyap jong ki parado prasnam lachong da kacing bitar ki Hindu bat ki Sikh kila ya form ka wei ka kanhun ka ba klan bha ha is Punjab rengkat utara ru udon lang ha kata ka kanhun ban kput keliang da ka ba penyap lang naphang ya ki Muslim ki badon ha Amritsar station ki ba dangmut ban phetkrat sha Pakistan hapdeng kane ka chingmai chongki ya ki Muslim naphang utara ru ulamud ban majlang ya kine ki Muslim Henry
kat ba udang mut ban maj ula yui ba dei penban daka sakina kaba bat artat ya ka Taj Mahal barit ha ka keti jongka kaba mauhi ula ai ya ka manswa kum ka ching ai snobha ban sa ching kemau namar ba hakane kapor kilamut ban lejno sha Pakistan namar ba kidei kiniam muslim kumta utara ula plaj imno yaka kumcu ya ki bahayeng chongka kat ba ki bahayeng chongka sakina kila yorong lut hapo train hanrei makapat kala lajno nakti chong upa chongka namar kaching kharni palat chong kibreu ukpa chongkaro umla le i aisho ban yarap yaka namar ha kaching kharni palat chong kibreu kumta ka sakina kala sha eno ha ka train hangta ha station haden katto kane por yaka la lap da wei ubreu ubamde u muslim ubala itho yaka ba kade ka muslim kumta ula khodbreu ban pinyap no yaka namar ba kade ka muslim hanrei hakane ka por ka sakina kala yolat ban mare no na kata kacaka bat kita kibreu kila tebe yaka hanrei hakum kane ka por utara ula yo ban yarap no yaka da kaba ula ta da kasnam ha selang mat jongka kum kadak ba kadai kalok jong u kumta kine kibreu kimla le i aisho yaka bat utara ru ula yalam no yaka shayeng jong u bat de hangne ba kine arngut kila kenmau ya ka ching im chongki kaba la lek no menswa da kaba yoi ya kata ka Taj Mahal barit ha kaba utara ula yo tam na station train bala lek no nakti jong ka sakina menswa utara ucu lek bo chengbam hapo hostel jong ka sakina da ka trok chung u rengkat bat u perlok chung u udarmia bat de hangne utara ula ya kendo bat ka sakina hapo hostel jongka na lor ba ubei u driver trok udan ru kaching angnot lane kaching thmu chung u banlong nong ruai kumta kine ki parlok jongka sakina kila thok yo u ba ula yo kalat ban yakendo bat ka wei kanong hikai chingruai bala shuak nong hikai da ka sakina utara ula kemen bha ba ula yakendo yaka bat ula kerpat ru yaka ban ai kalat yo u ban ruai haka music show hapo college jongka henry hakane kapor ka sakina kala plano ha u ba kamde ka nong hikai chingruai henry kade tangka khna school hakaba kila suthokai ya u utara pat ula songsi haba ula tip ya kane ka chingthok jongka ya u kumta ka sakina lembat ki perlok jongka kila yui ya utara ba ula songsi kila lek ben yakendo ya kan nong piyat college jongki ban alat lem ya utara ban ruai ha kata ka music show hapo college henry kane kanong piyat pan kamsha ya u namar ba udei tang u driver drong kumta ha kane ka show kat ba ka sakina kadang mut ban perform kala penpena ya ka kerteng jong utara ba ula donlang hangta ben ai ya ka chingruai jong u ha ka chaka jongka kumta utara ru da ka chingslur ula sei yala ka sap jong u ban ruai hadu banda lengok lut baro kiba la yui ya ka sap jong u kat ba ka sakina kala mut ban lekno selasnong namar ba kala pendep ya ka ching pule jongka utara pat ula ai
ya ka wei ka ching ai sngopha barit bat karu kala ai ya u da wei u sen teo sau barit kum kadak bansa ching kenau anda halanti ka sakina kala plet ya kata ka song la shem ba ka dai ban da ka Taj Mahal barit hangne ka ne ka phim kala phai biang ha ka ba utara ula yalam no ya ka shayeng chung u na kata ka ching sha tebe jong kita ki bom day ki muslim utara bat ka sakina kila poi hayeng chung u bat ula ongru yaka ba ka chingta sindur chung u yaka kamdon ke ai ru ka chingmut hanrei ka dei tang ka ching pelet im chung u yaka haden ba ka sakina kala bena ba ka keme bat ukpa chongka kila yap ha kata ka ching yaki lengba ka ching shem ya kitiar chongka keme chongka na ka wei ka kamera hapo station train ka sakina ka sedang ban im bat bansa rengkat bat utara hayeng chung u haden kata kanya chung u klatip ba utara ula penre ya ka wei ka kenthei muslim ha ka ba ki pramarchan ki persha ya kane ka chingle chung u kumta kala penbor yu ban lek bo no ya ka sha muslim refugee camp bat utara ru ula kangu ya kane ka ching ong chongka kumta utara ula kre ban lek bo no ya ka te anda la poi ha khaput ha lanti ban lek sha Lahore ka sakina kala phla ha u ba kala yo pule ya ka diary chong u ba ula tho hapo diary ya ka ching e chong u ya ka kumta ka sakina ru kala penpau ya ka ching e chong ka ya u haden kata kila lek phaino sha la yeng da ka ching kemen badru kila ya tho shong kurim sendon hatu ba kila long ka keme bat ukpa chong wei ukhun senrang ba kateng u charan chit lane yakhot e ya u chite te hakawei ka sni le kamen huli ka chongki ka sakina kala yi ya ka wei ka kot khbor ba larim ba ladon ka dur ukpa chongka uba kateng u Ashraf Ali bat u balong ru u khledo chongka seng muslim kumta kala futhu ba ka kame bat ukpa chongka kidang im te kumta kala yo ban ya kren phon ru ya ka kame bat ya ukpa chongka lengba ka Pakistani embassy ha Delhi bat kala ya thoru ba kala yo khon wei ukhon senrang kumta ukpa chongka ula penbej ban wan shaw no yaka lengba ka aeroplane ban wan sha Lahore haden kata ka sakina kala khe ban lek sha Lahore utara rengkat ukhon chung u chite kila dei ban senran lang yaka ban lek sha Lahore hanrei ha ka last minute la shem ba ka visa lene ka tiket chongki kim patla ban penbiang kumta la pelong ya ka sakina bakan lek marwei da ka ching sanut yala ukhon la chong anda kala poi ha Lahore kala ya shambiang yala ka keme bat ukpa chongka ba kila tharai ba kala yap ha ka to kaching yakhi haden katto kane por ka sakina kalamut ban wan phaino cha India hanrei ka keme bat ukpa chongka pat kim sha shu yaka benlek sha India namar ki ong ba kalong ka ba e yaka ban song ha India namar ba ka dei kaniam muslim ka sakina kala pangnut haba la yo sngew ya kane ka chingkhang chongki haden kata ka keme bat ukpa chongka kilamut ban penya tho arsen biang yaka bat wei ubreu ubade uparaniam muslim hanrei
ka sakina pat kelak kentaj ya kane. Bad u kasih saheb ru loong ba kadai ka pop ba ban ya tho arsen ha kapor badang ya syong bad ulok. Hanrei ka kame ukpa rengkat umama jongka pan kila ya bitar syapang kane. Kungta kila setkut yaka ha ka wei ka kamra. Hangne la pen iru ya utara ba umyo ya ka tiket benlej sya Pakistan. Te rengkat bad u parlok jong u darmiya bad ru bad u khon jong u cite. Da kabor kila ya rungtu sya Pakistan ha kaput. Kumta kila poi ha Lahore bad kila mut ban sakshwa hayeng jong u parlok barim jong u. Tangba kila eno namar ba la thlia palat kolok jong u parlok jong u. Haden kata kila wan poi hayeng keme jong ka sakina la yo iru ba kala mut ban yatho. Tangba utara pat ula poino ha kapor babiang haswa ban penyatho yaka. Kungta la chanmi kacing yasho hapdeng utara bad ukpa jongka u Ashraf Ali. Hanrei la pensange no da u kasih saheb u badai u nong pen yatho. Haden kata ukpa jongka sakina ula bo no arteli ki kendon yaki namar ba ulayu i ya kacing ye jongki baro arngut. Kata kadai kabanakong kidai ban syong bansa no ha Pakistan. Bat kaba arpan utara udai ban penkelano sya kaniam Islam. Ha kasingi kababod utara ula pediang ya kane hakmat ki pajba. Bat la hukum ru ya u ban celau cam da kabaong Islam Pakistan bat yaploy ya ka India. Baru udai ban join no sya ki sipai Pakistan ban turhma ya ka India. Lemda kumta tumla ban yasyong bat ka sakina. Hanrei utara pat ula kentaj ya kane bat la mi ru kacing yasyo ha kane kapor. Bat da kacing bitar utara ula penyap no ya kine ki pajba belak pha da u Ashraf. Haden kata utara ka sakina bat ukhon jongki baru rengkat u darmiya u parlok jong u kila yo ban phetno nangta bat kila yo latru banre ha ka wei ka yeng kasnong kabadon hacan kaput. Hanrei kane ka tra yeng pan kadai kabreu kaba lalot kaba kwalut yaki cingdeng ksier jong ka sakina baro. Bat kala ongru yaka ba kamnom yatho breu yaka cingre jongki hangta lada ka ailut yaki cingdeng jongka baro haka. Hanrei ka sakina pat kamsem la ailut yaki cingdeng jongka. Kumta la be no yaka syabar. Tangba hakane kapor lawan lap no utara bat kila mi no na kane kayeng. Haden kacing mi jongki ukpa jongka ula wan poi ha kane kayeng ba ula tip ya kacingre jongki hangta. Hanrei lapsyu yaki bat ula yo kene biang ru yaki cingdeng jongka sakina na kane kabreu. Haden kacing tre sitom jongki utara ula yo ban pensyong no haka wei katreng kit ken phat kaba mut ban lej supply sya India. Kumta u Ashraf ru ula yo cingtim ba kiladon hangta hatreng bat ula pha sange ya kata katreng. Kumta la mi kacing yasyo kaba syirkhe bha hapdeng jongki hadu ba ukpa jongka ula kumsiet no ya ka sakina naba umut ya utara. Bat la pelong yaka ban jabler. Haden kane la elam no yaka
sya caka sumar. Ha caka sumar ka sakina kala tibreu biang. Haden ba kala fosneo ya ukhon changka ucite ba ulahap na cingsden padoy. Haden kata u Ashraf Ali ukpa changka ulak pediang ya utara kum upersa kurim chong u. Bat kila yasuk no ha kane hi kapor. Haden kane kacing yasuk bat ukpa chongka utara ka sakina ucite bat udarmiya kila wan phai no sya India da kabasuk basany. Bat de hangne ru perlok ba kane kaplim kala poino syaka bakut. Lada pi itnat ya kane kaplim sa share like bat subscribe ya kane ka channel chunga khnang bangan sa permi shushu ya kum kine ki story love story. Break sibon.